Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, South West Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u samla Bitnam Nongsiej uba long u Working President ryngkat ki dkhot ha ka miet jong ka 4 tarik u Nailur 2025 ka la leit ban khynra drok ha ki kyndong kynshrot jong ka ïew Mawkyrwat bad ha kane ka jingkhynra ka seng ka la ïoh ban bat kumba 12 ngut ki nongdih drok. Ka seng ha kane ka jingkhynra ka la ïoh ruh ban kurup ïa ki nar injek ha ryngkat ki drok ba la song bha kumjuh ruh ïa u kynja bad ka seng hadien ba ka la dep tohkit ka la thang noh ïa baroh kine ki tiar ba la ïoh ban kurup. Jong ngi ka seng HITO, South West Khasi Hills District. Lyngba jong kane ka janmiet, 4 tarik jong u bnai September jong ka snem 2025, ngi la pynlong pat sa shisien ïa kane ka jingleit khynra ïa ka ïew Mawkyrwat, ka sawdong sawkun jong kane ka ïew Mawkyrwat, halor jong une uwei u jingdih uba sniew uba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi la ïoh ban kem ïa ki katto katne ngut ki nongdih ryngkat bad ki nongdih drok hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te lyngba jong kane ka por, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki nongshong shnong, khamtam na ka liang jong ki bor shnong jong ka Mawkyrwat, ka VDP, ka seng longkmie jong ka Mawkyrwat, ïa kaba ki la don ryngkat ha kane ka por kaba mynta, ïa kaba ngi kum ka seng ngi pynlong ïa kane ka jingleit khynra ïa u drok. Te ha kane ka janmiet ngi la ïoh katto katne ki mar ïa kaba la shibit ngin sa pyni ïa kaba kum ka seng ngin sa ïoh ban thang noh ïa ki. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar ba na ka por sha ka por ngi shait lap, ngi shait bna ba ki don ki khynnah samla ki jong ngi kiba la im ha ka jingkyrni ïa une u jingsniew. Bad kaba sngewdiaw ka long ba na pdeng jong kine ki khynnah kiba ngi kum ka seng ïoh bat ïa ki, ki ong kaba kham bun hi ba ïa une u drugs ki ïoh na Shillong bad na Nongstoiñ. Te ngi kyrpad ïa ki para seng bhalang baroh kiba don ha u pud u sam jong ka ri Khasi ka jong ngi ba ngin ïatreilang, ba ngin rat dyngkhong ïa une u jingsniew, khamtam eh ïa une u drugs. Namar ba ym ba u pynsaja tang ïa kito ki nongdih, hynrei u pynsaja, u pynshitom ïa ki bor shnong ki bor thaw, u pynshitom ïa ki shnong ki thaw, ïa ka ïing ka sem, ïa ki kmie ki kpa kiba kha kiba pun ïa u ruh u pynshitom. Namar kim banse, namar une u juh jingdih u long ba rem. Te haba kim ïoh bylla, kim ïoh sngi shuh, kim banse ban sdang sa ban khylli ïa ki dukan ha ïew ha hat, ki plie wat ïa ki ïing briew. Na kata ka daw, sa shisien ka seng ka phah ïa ka kyrwoh kaba shai bha. Bad ngi da kyrpad jur khamtam ïa ki nongïalam shnong kiba hap hapoh ka South West Khasi Hills District. Ki nongïalam shnong baroh, naduh ki secretary shnong, ki myntri shnong, sngewbha ngin ïa bud dien bad ngin ïa trei shitom. Namar ba ngi la ïoh shibun kine ki khynnah, ym tang kiba don kiba sah hapoh jong ka area Mawkyrwat, kiba dei ki trai shnong Mawkyrwat, hynrei na kine ki shnong kiba marjan, kiba kham jngai nangne ruh, ki pyndonkam ïa une. Te ngi da kyrpad jur ïa ki nongïalam shnong baroh kiba hap hapoh u pud jong ka South West Khasi Hills District jong ngi ba ngin ïatreilang ban rat dyngkhong ïa une u juh jingsniew. Namar ba lada ngim leh mynta, lano shuh. Ïoh lehse ngin kyndit bynriew. Tang ynda haba ka um ka la dap ha ryndang, kata ngim lah leh ei ei shuh.